cinta kawai kasur ngin perta jing suk jing kerman bat ka jing i man ki dong tu pen bna la wei ba pernai ngin tei la buj la bor tu ngin say berthei ba kelangin sayo i istang no shwana la rempei kit makeleng sau dong kija jing ya snam shur kai haka jing shong su kam don shu shisha umat ki jau ha bayoi jing sniula nang roi hakari banrat ding khong ka shong hanga happy ka office jong superintendent of police Ribhoi district menta ka janmit kala penlong biang ya ka jingile kai football parlok kaba kalai khun persya ya ka kanhun ki samla ka shnong pahamau leng ar phomer ha kaba ha kate ka jingile kai ka Ribhoi police kala job ya ka pahamau leng ar phomer da sau call lalai call ha kane kasngi lawan ru ban sakhi da ki officer ka tanat pulit Ribhoi ki ba kenthup yo ba G Marshallong ubadeu DSP ka traffic police nongpo uba VDS Rambai ubadeu DSP headquarter nangta ha ka jingidon langru jong giwe ki police officer na nongpo police station bat na bernihat police outpost nangta orang ba shnong ka shnong pahamo leng ar phomer uba B namsau bat ki riurang ba ki balaiwan lang ban sakhi ekne ka jingile kai nangta uba Don Roykshar ubadeu assistant secretary jonggaseng bahalang HNYF na Northern region laidon langru uba Lansius Imli ubadeu weina giteng shop jonggi plem kasi la penlong ye kene kejingile kai kumsi benta ban lumban lang ye kipat ba shnong jongga shnong pahamo leng ar phomer nangta de bat ki shnong ki ba marjan ban ai ye ke jinglum jingtip ha ka bai de bat ka jingsniu jong drugs nangta ha ka bai de ru bat ka jingshong kha khna bat ki wei nang tal airu de kijing ai sungu bha ye ki khon samla ka shnong ar phomer ki balaju ai ka jing treilang bat ki pulin kham tam ban rat ki kam bi an ki bajuan na ka por cha ka por lang ba ka surok ba national highway kham tam ha ka tolgen kabari ki jaka ba lum khajna ye ki kali ki ba lek ki bawan leng ba jong shnong paham moleng ar phomer ka drugstore hnrai yauni udawai bagi ai ki doktor PD katkum ka prescription madai bandi katkum ka jing ai jongi doktor udawai Henry ladangi pendan kam baklabat kapai sa ka jingjot jong ka bormat bat kapen kala long bakin kirni ha ka jingdi yo drugs te ki drugs ki bunjat ba ki drugs Henry ki bakham pauna ampat ki dai ki ba powder ki bong ki heroin bat ki dan ru ki tablets bagi khot ki yaba tablets te habadi e kita ha ka sin baningkong kinong pat ngowi ai haba ar kinong persngoi hadin dakala sedang ka jingkirni kumbolong ka jingdi kiat suki ka jing pai jong di jong tau drugs ka pai ha jingkirni te habala kirni bandi yo tau drugs umyu apisa banthiet ka sedang so ka tu ka thiem te ka tu ka thiem ka sedang nai ka sedang sonal yeng habala sedang na yeng nangta suki kan sapoi sa sabar sa surak na kikali kibun kita kikis kibala report menta ba kinong tu kibun apo surak nakadaw bejelay tamdue kadai no drugs bat na ki jingsha ban benjong ki ha ki breu ki bala he kini kena baret lada ki don ki ne ki lap ha ki sham ha ki ha ka jingya linti jong ki lap ba ki bat ki sham ba ki don kanu ka jingsha le ben ne ka jingsha le bi ijat ha ki riu rang ba ne ki briu bala he phim dai ban tieng phila ban ya thoi ki ba yeng jong phi ki briu bala he ki ba phi sngo jani ki khnang ba maki ki la ban ya tho pat shangi ki police jing lakai football kalau ke pementai bat kumju ke jing lakai ka ai roi ke met ka phat ka bokoi bekhia bat sai si benta ka smo belum ke ke ba ngasu kemen namar ba miswa dangilai hakipor ke kisnem ki balalai ngim ju kham yo i ba ki police kiliawan baniajan manila kai lang bat ki pai ba nong song snong ngaken mau hakapor ba nga ngadang le school
nganang kamret miswa ladang ngayo i ki polis ngatiang balai ngatiang ngamtip kawat kadang ni ha mindset jong apa kadang kena ngatiang ki polis dari ngampoi pelkat mendapat ba ngai dan lang hani ngani syong ngayo ban aten ki program bat napo ki polis napo riboy ngasup nai ku polis riboy bailah khat lang ni nga ban ai ban ta lang ha kani kan opai si namar ba ngaken mau kat bang nang syong hate ngaken mau ba miswa ngatiang ha ladang ngayo i polis ladang polis wanang te ngai nang ni ngai kham chengai kami direct bang ngamtip ngam le kham sniu dari ngai shoes ngo salia henry pat ke jingdon jong ki police officers menta apa riboy kalau ke bas hutanat baki wanra kata ke jingi dei ke jingi jan kinong song snong bat police namar ba ladang ile kinu kikam ladang ile kanu kam ngaku apa dong ladu ki police lade ime ipa tada pisneng yano ino khamtam ye ki khun daga jingdom daga jingpani jingpitar kanam poi syaka jingjob kanam long sukses bang henry daga jing ie barabor ginwana e tau so jong ka jingjob Kulung badang kita sun shine nama gasok dong baun day da kan janai aga pule puti la duram da minat kom ban bit la shai shi ba pin yo jaga jom oh day tang ki ba minon kin yo kan you so ba tiang